Kajing ai ku blai if you way pe way ha ka teng utrai ban pen im jong you Jesus Christ. Ha ka step ngadon ban wan ra shi pi ko way ka benta na ka tin ka jong blai bat ka ta ka long shipang Jehovah Shammah. Jehovah Shammah ka dei ka tin Hebrew ba ka jingmut jong ka long the Lord is there lani utrai udan hangta. Ha ka kitab ka jong Ezekiel ka lanong ka sau pupra kat khot ka balai pu san ka ba deiru ka lenong ka ba khaddu bat kat khot ka ba khaddu jong ka ne ka kitab ngila ban shem ya ka ne ka kantin hang ne ka ong kum ne kan long khat pra hajar ding baro saudong ba ka teng ka nong ba na du ka ta ka sngi kan long utrai udan hangta tikan ne ka de ka benta ka bang kwa ban wan ra shengi ha ka ne ka por bat ka ta ka long utrai udan hangta lane Jehovah Shammah ya ka ne ka kantin u Ezekiel pula ya tu lupa ha ka por ba ki kun Israel ki dang long kum ki nong pet wir bat ki don ha ka ta ka jing sha ring marau jong ki shepo Babylon namar ki pop ba ki jing le persha jong ki yo blai nre ha ba ki pai pat sho blai shem la i no iki bat hang ning yu i blai pen pau i la de la ne ukren shiki leng ba u Ezekiel ba u de u tau Jehovah Shammah la ne u blai u badan kan ni ka de ke kantin jong ka jing kermen ke kren ru spang kata ke jing don rengkat ba kata ke jing bam i no ke jong blai ia lagi jong ki briu pada lok be it wala dangila sakmano na blai na mar ki pop ba ke jing palat jong i henry habangi pai pat shu jula i no yingi ulong u Jehovah Shammah u blai u badan habangi khot yu habangi pule na ke sam ke basau pen riu ke khot ke baning kong hadu ke balai ngila ban yu i hang ni unong roi sam u kren ka heading jong ka ne ka sam ka long utrai ki pat udon rengkat pat ni ka ne ka sam ka kren chapang kata ka jing don rengkat ka jong blai pat ni ka bau blai upen pau yele de kum utau Jehovah Shammah u blai u badan rengkat ba lagi jong ki bri bam ju ino yele ka jong ki bri ban ngin ya pule ka ne ka po na ka ne ka sam ka ong kum ne ka khat ka baning kong ka ong u blai ulong ka jakari bat ka por jongi ka jing ya rap bahajan ha ka jenjar hang ne ka pen pau bahaba bleu don rengkat bat ni ki don lai tli ki benta jong ka jing ku ka bening kong kalong ulong ka ta ka jakari ka jongi bat ka paar kalong ulong ka ta ka bor ka jongi bat ka balai kalong ulong uta unong ya rap u bahajan ha ka jenjar tina ka ta ka daw hang ning ila ban yu i ba une unong roi sam ong namar ka tangan om shipting la ka kendo bat la pen ki lum ha preng ka duriau laki jong ka ki kerhu bat ki laki ki win namar ka jing at jong ka sela haba ublei udan rengkat pat ngi ka don ka jing shingan jong ka jing em ni em ha ki sngi ki bangi yo sngo ki jing chia ba dream ha ka leng jong ka pathe ki jing khnyu jumai ha ki bun ki jaka ki jing twa khando ki jing shlei ki bala shim no i ga ka men sim jong ki babun ki jing ele persha pat kita ki thma ki jing yo snam ha ki bun ki jaka ka pathe ka long ka batap da ka jing bam shingan henry ublei ulong ka ka jakari ka jongi bat habangi khot yo udan hangta habangi don ka jing rangkat ka jong blai bat habau blai udan bat ni ka don ka jing shingan ha ka jing em ka jongi kan ne ka de ka e ka bang yo ina ka tin ka jong blai om tang kata nila yo i ru mentan ba ka tin jong blai ka ong nong wai sam ong ulong ka bor ka jongi u blai ulong ka bor ka jongi habau blai udan rangkat bat ni uai ru ka bor yangi ha ka kitab Isaya kal nong ka pasau pho kat ka baat pho kandai ka ong uai ka bor ki bas ngul wat ad hau bam don bor open roy ya ka bor ha bangin nang ya ka ban don ki don rangkat ka jong blai uai ka bor ya la ki jong ki briu na ka daw ngi i habau blai udan ka don ka jing mentoy ka bakrau ulong ru uta unong yarap u bahajan ha ka jenjar ong ka tin ka jong blai aga sam ka basis par puai ka kot ka baning kong bat ka paar ka ong gan khmit ya lagi khmat shigilum nang no ka wan ka jing yarap jonga ka wan no trai bla thau i ka baning bat ka khando hapding jong ki jing jenjar hapding jong ki jing jong ki jing em ka don ka bor
Gaba don manu batip don manu bala ban skill tu ye kata bat kalong gaba yengi ha ka bakum kata ko por bangin yo ye kata ga jingyarap na kita gi saudong gi jongi henrei ublei ulong uta unong yarap ubahajan ha ki por paro jong ke jingyem ke jongi ulong uta unong yarap ubahajan dena kata ka daw unong roi sam ong ngan kimit ya lagi kmat sekilo nang nu kawan ke jingyarap jonga utrai udai uta unong yarap jonga bat jongpi te kum tal na bagani ke tin ka jong ublei ke jing khot yangi ka long ha ke ni ko por lese don na pring jongi ki bala sakama ha ke jing yam ila pet wir ila long kum kita ki nong ya wir ki bang im snow tu shu ya la ka jong ke jing yam amar kata ke jing le pat sha ka jong yo ublei namar kata ka pop ka bang ila le pat sha yo ublei is no tu ila de ngim don shu kata ke jing sha kata ke jing kermen ni longkum kita ki nong ya wir ki bomdan kata ka jing kermen ha ka jing yam henry ublei udai utau Jehovah Shammah ubadon ha bangi khot yo larangin khot ya ka ting ka jong ublei udon ya ka ban map yangi ya ka ban ai pat hangi ya ka jing kermen la singi don ha pding kata ka jing plot jong ka jing yam ka bangi singo thu ngim don bol shu ngim la shu ka ban yeng dalade dai ulong kata ka bor na ka benta ka jongi larangin khot yo unai pat hangi ya kata ka bor ka bathamai un pan chai bor pat yangi larangin don ha pding ka jing chen char jong ka jing yam ka bom don manu bala ban singo thu don manu bala ban yarap yangi ndai ulong uta undong yarap ubahajan ha ka jing yam ka jongi ha pding jong ka jing chen hapding jong ke jing yale jong ke jing yam hapding jong ke jing kot lat jong ke jing yam ulong uta unong yarap jong abat jong pi ken ni ga dei ke tin ke jong blai ha ke ni ga step gin ya pen long ya ke jing tuai ha ke ni ga por la da pi dan ha ke no ni situation jong ke jing yam udan no ne blai u Jehovah Shammah u blai u badan hangta udan ha ke no ka jaka ka pi don udan hangta badung yo snyo ya pi la da pin khot ya ke ting ke jong ngin ya tuai ablei ngiwan ha khamat jome ha ke ni ko por ha ke ting ka jong Jisu banan Nazareth ai ngo ya me ko try ba melong Jehovah Shammah ublei ubadan hangta ublei ubadan ha bangi khot ya ke ting ka jome ha pring jong kata ke jing kut lat jong ke jing em ha pring jong kata ke jing sngo bam don ke jing kermen ke jing sngo shai no ke jing sngo bam don ke bam don bor ke jing sngo bam don unong yarap henry melong utau blei ubadan habangi khot yame kumta try he kan ko por i wan man phai ki khmat shame la da don manu he kan ko por ko try be blai ki be yo sngo he kan ko khubor he kan ko step ko try ki be don ha bring ka jing sakma ha bring ka jing plot bor ha bring ka ta ka jing tu jing kermen jong ka jing em ka jing chen jar ka bom don manu bala ban ya rap yaki be ban ha ba ki khot ye ka ting jome he kan ko por ko try be ban pau ya la ka jong ka burom ban pau ya la ka jong ka jing don ringkat a blai wan jingo a ka jing em jong ki thau thamai ma me pen sha bor ma me kan ko try be blai ya rap ma me kan ko try Jisu be ai pat ke jing kermen bat ben thamai pat ke jing em ke jong ki ai ngo ya me ba melong Jehovah Shammah kan ko try be blai u balong ke jing kermen ha pring ke jing tu jing kermen ha ke ting ke jong Jisu ngi tuai amen.